ba nang mi kisnem kata ke jingjia ke ba khala ke balajia apo kari India ke jongi sengap kene ke we ke kubur ke basngo ma ba dok takta balajia apo ke jalla harana kupa upenyap yala ke jong ke kun ke we ke tenis player ke ba kerteng Radhika Yadav ke bala syasiat hala ujong ukpa ujong ka hadu bandayap tang na kadau ba kibreu ki kren ya u ba ubam na kama jong kun ku jong u de pelok kene ke jingjia balajia ha ke jalla harana na do ka tu ke chipu tering ba uwe ukpa ba kerteng u dipak Yadav ulat siat yala ke jong kun ku jong u hadu bandayap ke ba kerteng Radhika Yadav de pelok ya udipok Yadav ki pulit ke liok pan kem ba ula pelaru ya kene kam sniu ke jong u ba lu siat yala ke jong kun ku jong u hadu lai kuli ba du thuru ba kadau ba u siat yala ke jong kun jong u tang na kadau ba ki bru ki kren u ba ubam na kamai jong kun ku jong u usngo jang dau ya kata tangum ta u siat ya la ke jong kun ku jong u ba du thuru ba Radhika hadu ba kala injar kala eno na kami le kai tenis ba kala sedang dalam ke jong kam teneduk kata kapor hi ba kibru ki sedang ban kren u kumta ba ubam na kamai jong kun jong u kumta ulang ya la that ya kita jing kren jong kibru u usngo jang dau pala dok kata usiat ya la ke jong kun jong u tang bayak ne ke jing thu jong u ki pulit kim tangit ba dok kata ka jing tokit kadang ya sekaman kat kum ke jing thu jong u ba usiat lai ko li kun jong u han pe kat kum ka report pat balami na ka postmortem ki doktor ke lab hado sau ko li ha ka met jong kun jong u